India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Kumba phra ngut ki nongshong shnong jong ka ri Ireland ki la shah kem hadien ba ki shipai doria jong ka Israel ki la khanglad ïa ki katto katne ki lieng kiba kit jingïarap sha Gaza ba la tip kum ki lieng flotilla. Ka tnat kam bari jong ka Israel ka la ong ba katto katne ki lieng kiba long shi bynta jong ka Global Samud Flotilla ki la shah pynsangeh da kaba shngaiñ bad ba kito kiba don ha ka lieng la pynkriah noh sha ka kat liengsuiñ jong ka Israel. Ka la bynrap ba ka tnat shipai duriaw ka la ong ïa ki lieng ban kylla lynti namar ba ki jan sha ka jaka ïalehkai kaba dang treikam. Ki nongpynïaid jong ka GSF na Ireland ki la ïathuh ba ki don 22 ngut ki nongshong shnong jong ka Ireland kiba ïashim bynta ha katei ka kynhun liengsuiñ, la ïathuh ka RTE. Kitei ki phra ngut ki nong Irish kiba la shah kem ki long u Senator u Chris Andrew, u Tad Hickey, u Tara O'Grady, u Louise Heaney, u Sarah Glancy, u Diarmuid Mac Dlublas, u Thomas McGowan bad u Catriona Graham, ong ki khubor jong ka Irish Broadcaster. Ka nongïakhih pyrshah ïa ka suiñ bneng na Sweden, ka Greta Thunberg, ka don ruh na pdeng ki nongïakhih ba shah kem. Ka tnat kam bari jong ka Ireland ka la ong ha ka jingpynbna ba ka jingsngewkhia kaba khraw ka long na ka bynta ka jingbha jingmynñiat jong kito kiba don ha ka liengsuiñ, kynthup ïa ki nongshong shnong jong ka Ireland. Ka la bteng biang, ka jingsngewthuh kaba thymmai jong ngi ka la long ba yn pynkriah ïa ki nongleit nongwan sha ka kat liengsuiñ jong ka Israel ban pyntreikam bad ba ka tnat treikam jong ka Ireland ha ka jaka ban ïakynduh bad ki bor synshar shnong bad ban ai ïarap na ki nongmihkhmat.